Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Kadong kathan jungi shnong ki bahab hasilinter jungka kerdem kulai 0 point kalong ka jaka ka bakring bhai ki pat ba ka jilla. La ki badung ne barius pa banit sa ne ban thiet jaka na mar ka jingdon jungi jaka rem jaka ri bar ki jaka ai jinghi kai. Kathan kerdem kulai baro kadap diki ofis sarkar ki badeha kaliang ai jinghi kai ya ki khenna apuli bar ki nongrem ban seng ki kamla jong. Kabakring kadai ki jaka jungok kai prathai ki jaka khwaido bar ka jingpinmi boarding electric. Kawai na ki jaka jungok kai prathai kabala kring bha kadai ka Nongmahir Island Resort kabadon ha ka dam pelang jongka MEECL. Ka jingdon nam jongka kalong baki nong jungok kai baki wan kadai ka jingdon jongka Lake Paradise Lakewood bat kiwe pan. Na kaliang ulat pathai khubor habayo banyakran bat kador bar shnong nong dingan hamtam urang ba shnong uba datip bhalang pathau bar uskrat 3 ba dinus thangkhiu nong dingan kiathu kane kadong kathan kadon nam namar ka Nongmahir Island Resort. Baro kinong shnong kiyo kamay jakpo nakakam kingling bad kidukan yathu urang ba shnong uba dati bhalang pathaw mentangin skap ya ka jingkran jong kitay kinong yalam shnong. Kulisi wani pirang ba shnong rumprom ini shnong nong dingan. Te filap ni tu kendiat ya ka jinglong juma ini shnong kai ka pelong ya ka shnong ba kibru kinwan bantur khamdan wan jo kai pertai wan sunglia hani jaka filap ni tu kendiat. Aku boleh sibun ba ya ka ne ka por ka ba phi don ba phi wan hang de ka shnong ka jongi kendiat sepang ka shnong ka de ka shnong tingi ka de shnong nong dingan ka ba ngi chu khot I kum ka shnong khat nyo number te ka changai tang kum ba khat nyo kilometer na po sneng te kendiat phi sepang ka shnong phi ka jing internet jong ka dam gum ne hana duk ki po jong ki ka jing start jong ki nong yalam ki ba mensuang ila ban ong ba hakapor ba mensua ka wan terwa na kaliang jong ka power department mo ngila ban ong ba ban seng ya ka project na kamta ban penmi boarding ngidon ya ka stage 3 power station ka ba penmi ku ba nriu pho megawatt e ka jing penmi boarding hang ne bat ka shnong jongi idon ki quarter ki staff na do ki engineer ba fer ki sa ha ka shnong ka jongi na ka benda ban pej ya ka kam ka badan hang ne pi ka ngamut ban ong ba kumba philabu ka jingkli ba balai ki nong chunok kai pathai ki wan ki kring pindola wan haki shuaban wan usnem thamai ondala wan usnem thamai pi ba ki nong chunok kai pathai lagi jong ki khmat pi ba ki wan chane kai ka pabelong ki nong chok ngai pathai ba ki wan chane namar ba ki wan hang ne ki yo ban shong ki leng ki yo ban khwai dok kha na ka dam jong ka MCL bat kumta ter kai ka pabelong ki Torres ngila ban ong ba ki wan umdei tang na nakajela ka jongi na po Assam na po Manipur bat keleng saudong bat kabakham tanat kalong ba ki wan ro na shabar jong kari India ba ka jongi ik phareng ki wan chane te kata ka penlong yangi ba nakaliang jong kasnong isim ya ka kabu ba in sumarkho ya ka bat ba in long ki breu ki badan burom ki badan akor namar ba ki nong chung okai perthei kin sngu tanat hakaban wan songkai sakane ka jaka te kendiat ni buka ban chunjip kuno ki brio joni ka shnong jopi ki don ka jingi dai bat ki wan nong jo kai perthai ki ai ki ba kum ngi shnong ki don ban le nam ta joki hoi kumba phila kren na du mene kumba ngila ya kren ba du mene ba kai ga ba penlong ki nong chung kai perthai bakin sngu tanat banwan hang ne kai satay nakata ki siu ga bai nong ki habagi shong leng ru pi nakaliang chong ka tourism department ru leng baki officer ba pher kala doni kala ai sngu bhai ki life jacket nakamta ban baki to ki nong chong kai pathai habaga pili hapo kumne te ladang imdan ki life jacket takan long ga jing ban saw la da ji ai ba kala kaleng re nakaliang chong ka tourism department kala wan hang ne ban ai ki life jacket ya kanong mehir ba ya kanong dingan ka jongi pi ba kalong kalat kamai ka biang tam ka bangim dan kam than ban pelut dan kata dak la shulong automatic hiba ki kamai ki nong song shnong then you ho kala long kala kring sisa ko ai kama jam ni pi ki nong shnong ngai ka suka ban tip haduk mentapat kumno ka shnong kale ko ma ki singi shuti habudan kini ki
nak kijing kita masa bagi berjuang kamu ko maka republik de ni pensden ni ki singisi kasakar di pulau masa kijuan ta ki ai par ki adong ni ka senong masa ki kita ki hukum jong senong ba ki bu ya ti beri buan ban pejabat punya ya nanti ya kijuan ji beri hot kata ka ba jingkeli jong pi ka de jingkeli ka badon kam ba ka baningkong ka de bangin sumar khot ya ka ladakannya ke cakli atau kamu ke kam cengok kai perteru ke lakut dai dai te nak kata kadau ngi kinong shishnong ni haban sim ngan tharai lada kapor kan batai bangin hab yalum ki artli ki dorbar shnong cong kan Nongmahir bo kanong dengan nak benta bangin te lakam nak benta ngin bu ki kendon ki ba kham ngila ban ong ki ba ya hab bat kan kum kan ka cuk ka benta khnang ba kabaningkong edek edek kajing singan ki tores ka baar ka dei ka nang daladang ngi pen khu ya kan long ka nang kampan itna chu ya kan ka shnong ka jongi tidak kalian senang ka dan em kata ka projek mana kata kajing terwa hukum senang ya ki beri kemudian jaka lani mau ki buka ban kum kinja ki yang ka bahasa ya ki beri atau kadan em kum kata hot kum la phila yu iya ka projek hang ne fi kumba phila iya kan ka projek hang ne menta fi kan ka projek kajing don jeng ki simet bat nak liang tong ka shnong ru habangi ai kini ki labun ba man ta ki bawan sim nya ki bakwa ban sinai ki homestay namar beli yu ki toris nginyak ren le yu hisin baki wan la dam don jakasa la dam don ka cakabam ko babiang kim sngop tenat nak kata kada kacing don jeng ki simet ki ai kublei ki baki la ya le kat ne ba kacing target ka jongki kelong ba hapok lais nem ngin pentrai kam no ini ki ibro khoj ka wei phi ka jingwan jo ki ne ka de ka kalat yo kam yo jam ngiru nak liang tong ka shnong ngi la ya te hakata ka rukom ki kendon ki ba kabaningkong kadai kalat yo kam yo cham ki dong song shnong bat ikini ki shnong ki bamarjan jong ki dong ki jongi bar khoi ki ban yo nakabenta ki khobor ke ba man kasngi subscribe yo Antor News